Nga don katto katne ki jingai jingmut na ka bynta jong phi baroh ki nongmihkhmat ha kine ki election MDC 2025. To tip bad sngewthuh shai bha ïa kane. Phi dei ki nongmihkhmat lane ki nongïalam na ka bynta ki hajar bad phew hajar ki briew ha la ka jong ka jong ka constituency. Haba phi long ki nongïalam, phi dei ban buh ka jingkylli, kaei ka thong jong nga? Kumno ngan ïalam ïa une u paidbah? Lada phim don ka jubab, ka buh ïa ka jingma kaba khraw ïa u paidbah. Kam dei ban thiang tang ka nia ha ka rynsan ïalap election. Ka rynsan ïalap election kam dei ka jaka ban ïa kawang ktieh iwei ïa iwei. Kam dei ka jaka ban ïa pynksan iwei ïa iwei. Kam dei ka jaka ban ïa pynbeit pynthiang ïa u paidbah uba shidur shisur. Ka rynsan election ka dei ka jaka ha kaba phi pynsngew ha khmat u paidbah ïa kaei kaba phi la don ha ka dohnud, ïa ka thong bad ïa ka jingïohi jngai ka jong phi. To pan ïa ka jingstad na U Blei. Ka shithi u Jakob ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 5 ka ong kumne: Hynrei lada uno uno ruh na phi u duna ka jingstad, to un pan na U Blei, ba ai kylluid ïa baroh. Ban ïalam ïa u paidlang, phi donkam shisha ïa ka jingstad kaba kynja Blei. Bad to ïaid ruh da ka jingsngewrit. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw shuh shuh ïa ngi, ka ong ha ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 2: Haba wan ka jingsarong, ka wan ka jinglehrain, hynrei bad uba sngewrit ka don ka jingstad. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ki nongmihkhmat lane ki nongïalam kiban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi nangne shakhmat.